Hadin ka jingyo rung kak tin kasi ka goggles ka bala pensuk sibun ya barok ki bapenan kam bat keren bat tho ha kak tin kasi ka bakala long ka jingkurku ka bakraw ya ka jai beru kasi jongi hak ba menta wat ki weru ki laban sotho ne tip ya tin kasi tang lengba ka jingla ban penkala ne translate tang napo jong ka goggles ka HNLC lingbaw ba saing ko panong trau General Secretary kom Public Secretary ha ka jingtho ha ka sla ha Facebook ulapan pau ya ka jing sokmen ban penbanai ya ka jing itu dangshen ya ka tin kasi ha po ka goggles ka ban pau ya ka jing don kam ban penek pensa ban rake ya ka pateng tin jongi kan ka jing itu ka penksan ya ka jing persyang lang ka don kam ban ya site na ka jing itu pai ba ya ka tin jongi da ka sarkar India ong kan ka jingtho Susu ka HNLC ka thumu ban pau ka jing don kam ha ka culture bat ka jing penek pensa ek tin rai jongi ka benta ka bakongsan jong ka pateng ba ka jing long jongi ka jing yada jong ka long ka bakongsan ka ba penek ya ka jing itu khana ba karpang jong culture man pensa ya ka sha ki pateng banwan ka jing itu ya tin jongi kampen roi tang ka jing sorong ba jing italia culture Henry kapri latru ya ka jing kyo ka imlang ka salang ba ka jing ba jing miat ka imlang ka salang ula benram Kajing itu jong ka goggles ka pen ya kajing itu ka banang kiu ha ka pertai ya kajing perjai benreu jong ki keten kalong ka bakongsan ya ka sarkar India ban itu ban karshan sidraham ya ka keten tenrai jongi man pen klan ya kajing long tenrai jongi ban kentiu ya kajing bah jing miat jong ka imlang ka salang man banok senyang sa ka thong bakongsan ban ya da ya ka pateng kajing karpat jong mitri rang ba kajela okon rat sangma dangshen sya ka goggles na ka benta ban itu saya ka keten garo kapan mi ka jing sokia halor kimat bah khmat chong u kalong badan kami menteri rangba ka jela ban play chimot ha ka bakan tu ya sarkar pedeng ban penrung ya bara art liki kiten kasi bat garo ha ka judul ha ka jaka berkenti ki jing mentoi shimet ka jing bang pediang jong ka sarkar ya kiten rai jongi kapan ya ka jing thumu ban pendu penjengai ban pendu yangi na kiten rai hisuri jongi na ka bakhang lat ya ka jing pule ba ka jing don kam ya kiten rai jongi na kenyo hajar tli kitin ba per ki bakran na kaling partai bara kenyo spat tli kitin hari India kitin kasi kelayo ya kajing itu da ka Google Translate kene kalong kadak ka khana pateng la pateng hagbai dei ba kerdan kitin kasi kajing itu juga UNESCO haus nam ar jakhat ar kum kitin ka jandu jaj bar hadin kata kajing penrung biang ya ka kum kitin ka basengan kapan pau ya kajing kiu syafrang Anda ka jinglong bane jong ka jing singan jong ka kten jongi ka syong ha ka jing itu jong sarkar ka jinggeli kandang yaip teng hadu katno ka kten jongi kan sa singan kilam ka jing itu jong ka sarkar teng susu ka ne ka jing tho susu ulaban rabyang ki prilat ya ki biru jongi bakin rong si kam sipai bagi pulit ban yele nang ta jongki hande kim ayangi ya ka jing bishar hok om tang chisngi ko bang akan mau ka jing roi tenrai jong status ko ka bagerteng ha ka sipai menta rengkat bagi kenten Pilayo ya ki hukum jongpi khambha ban siat aka jingpe kri jongpi ka don ha ka trigger handre kamlong ka bade ki bakran hi dalade namar ki buit rekam jong sarkar ki badan bor bar ki jingle bam hok jong sarkar ki badang yai peteng kanom dan ka jingede ka babha pa jai benreu hanyu trap kan long tang ka jingede le rengkat bat ya poika ong kan ka jing tho ba sing ku panong trau ujar sekretari kom public sekretari ka Chelsea ha ka Facebook page ka jong u